Ha kawei ka jingjia, uwei u rangbah briew ïa uba la tip kyrteng kum u Bah E.B. Nongshli, 47 snem ka rta, uba na ka shnong Umtasor Mawdkhar, katba u dang shongkai ha ka jingkieng wah Ïawsir ha Ri Bhoi District lem bad ki paralok, u la poi hap pynban sha wah, bad namar ka jingheh jong ka wah, ka la kit ïa utei u rangbah haduh ba ym lap shuh. Wat na ka liang ki paralok bad ki briew shnong ki la ïatrei shitom ban wad. Katkum ka khubor ba la ïoh lum, katei ka jingjia ka la jia ha ka janmiet jong ka 27 tarik Naitung, ha ka por 7 baje eiei, katba utei u rangbah u dang ïashongkai lem bad ki paralok ha katei ka jingkieng, bad ha ka por ba khlem poi pyrkhat, utei u rangbah u la hap pynban shapoh katei ka wah. Haba kren na ka liang u rangbah shnong Umtasor Mawdkhar, u Bah R. Mukhim, u la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por 7 baje eiei. Bad mar ïa ïoh ïa kane ka jingtip, u la pyntip wut wut sha ki bor ka pulit Nongpoh ban leit mih sha katei ka wah. Shuh shuh u la ïathuh, na ka liang ka shnong ki la ïa pyrshang ban ngam sha katei ka wah bad ban wad baroh shi miet. Hynrei ym shym la lap ïa utei u rangbah, bad ha kane ka sngi naduh ka por mynstep ki la hiar biang sha katei ka wah ban pyrshang ban wad biang ïa utei u rangbah. Haduh ba la pynmih ïa kane ka khubor, ym pat lap satia ïa utei u rangbah, bad na ka liang ka bor pulit bad dorbar shnong Umtasor Mawdkhar, bad na ka liang ka dorbar shnong Saiden ki dang ïaleh ban wad ïa utei u rangbah. Hong, sa kut po. Wat bha itu ko diem. Oh, jynjar le. Jynjar, jynjar. La eh ki bru balei sa bru sa krok da. Ya. Ñiom ïa te pok ding ïa. Last. Bang bang. Injir lu da. Na ka liang jong ngi ka shnong te mas pyntip ki bahaïing. Mas pyntip ki bahaïing namar kumtu hi ki lain tu phra duna eh. Ki pyntip ïa ngi te kumtu hi long kat kiba ïoh ban phone la shu ïa phone pyntip. Te ngin wan peit shane jaka. Te hadien ba la wan peit shane te ngi la pyntip sha ki sha ka police department ruh. Te ma ki ruh kam da slem hi tang katto katne por ki la wan ki ma ki ruh wan peit wan ïarap. Te na ka liang jong ki paidbah te ki la duh mynne miet. Baroh shi miet hi haduh 12 baje eh ki dang ïa wad shisha. Um tang hynrei ka pat lap mo. Kyrteng kumno ni? Kyrteng dei u A.B. Nongshli. Katno snem? Snem te kumtai 47, 48. Phi lah batai hyndet ki phi ïoh jingtip kumno ka jia kane ka jingjia. Ei hap shu. Te kumba kylli tu ki paralok ba ïa don hatu te ki ong ba u shong hatu ha jingkieng. Te tip kumno u bakla kumno kumno te mut u hap noh shapoh. Ka mut hap bai shong don lang ki kiwei ruh. Don lang ki paralok. Te ngi te nga te ngam tip re namar ngi te ngi shongkai hangne, ngi shongkai te ngi shong duh sngewtynnat shu ïit paralok u te nang wan thung kba. Te mar wan thung kba duh ruh ngi kynduh ma ngi te ngi phone ruh sha Rashad ong ïa leit pom nong mat ngi ong ïa leit lang ïa leit ka liang jong nga ïa liang bai trei ma nga ïa leit pom Lungsik Ntin Rum da wan pom Lungsik Ntin Rum. La dep thep auto, la dep thep auto te ngi shongkai hangne. Te ngi shongkai ong mane shongkai sngewtynnat paralok kumtu kan te ngi shong ngi dang ïa kren kai. Te kumtu i mar ïa kren mar ïa te ngi dang shongkai dih ar rat khyndiat tu mar ïa shongkai pat te khor dang ïa dih dang shisip arsip i. Ym poi pyrkhat kan u jan u tu namar ngi dang ïa kren te. Nang ïa kren te ngi ym poi pyrkhat ba kan ba u shoh teng dep ba lade ban noh shu sha hap sha wah pat te. Kane jia ha katno baje trai ka jia? Tu i 6 spah, 6 tam tu hi. Te mar shu hap trai phi, phi la pyrshang ka liang phi? Oh, la pyrshang hoi. Mar ïa hap i ngi ruh mar ïa jom hi nane. Ngi mar ïa nane kumtu i ngi ap te na rum, ngi la hiar te na rum, ngi la ap. Mar u briew mar ïa hap te u khlem mih shuh te. Ka daw ngi ruh ngi ruh ngi la bai kan, te slide ngi la leh kan, lai lai ngut saw saw ngut ngi la bai. Hei por ka suiñ bneng ka slap ne? Ka slap, slap, mla, mla, slap. Kum ka um ka heh ka rit. Ka rit ka um te. Ka tep ka um te. O mar synja te i phone noh ine sha bahaïing jong ngi. Te tu i ka wan mar mar mar. Te i don lang. I don lang kan.